paralog ki lok baro uway puway daga jing eat ga jong blay jing Jesus Christ ngai ku blay eat fi haga kerteng ka bathiang bat ka badan bor ga jong utray jing Jesus Christ hane ka por ka menta hashwa bangin poy shikataga kubor ga jong utray bat kat ga basnyaw long bala kaloy ngai weri fi toy ruway lang bat nga ka way ka number jing ruway kata ka long ka number jing ruway na ka ba chispa way chispa sao Nirway tang tu ka number ka dekhot ka ba khaddu. Nirway tang tu ka dekhot ka ba khaddu. Yarway lang bat nga. Pi blasong bat nga hashitam. Shong bat nga hakin jing pang. Pi la long kilong bayai ne ha jing bên ka per thầy lăng tu văn men ta tu văn men ta tu văn men ta tu ta di nhau ba ying ipa di nhau ba ying ipa such a sin pi bla shong ban nga ha shitam Shong bat nga ha ki jing pang Pi la long kilong bayai ne ha jing bên ka per thầy lăng tu văn men ta tu văn men ta tu văn men ta tu văn men ta di nhau ba ying ipa di nhau ba ying ipa undang ruai cuma simuang lara pi shong bat nga shong hake jing shitam bat ke jing pang jisu hi uang lara pi long kita ki lok ki bayai ne hake jing beng ka parthai lang lara ngelong ki bayai ne hake jing beng ka parthai lang Yau jisu lai sha nyau beng bat lai sha penchitom beng bat ni tip bai ni khun ki jom blai ru ha parthai ni mat ya kata mo jisu dat ong lupa ya kata ti ha ne ka por ka bamanta tung ini apai she ka khubor ka jong utrai ka khubor utrai ha ne ka por ka bamanta kalong shapang ba ni ki jai benreu ka bangin wat yo blai ni ki jai benreu baro ka bangin wat yo blai kanong riem kalong bangi penyeng naka kitab jong u job kitab jong job san lanong nakhot ka ba pra ikintin ba ong kumne Henry nganda wat yo blai but how blai nganda IT yala ka kam kini kintin ki baong Henry nganda wat yo blai but how blai nganda IT yala ka kam ujob uday usyukuri ubayay ne ujong ubalay kumbolo mat iki jing aga jing em jong usyam pedeng ga jing leng a ga jing pisa ga mensem jong leng ba ga jing pang to jaw bat hado ki paralok ki para marjan jong im siu tenat syu
Hado ki bahayi nga sem jong iru kum jo. Im sngaw tenat shui ye. But baro ki perlok ki itu ye. But kim de sngaw tenat shui ye. Ba pli uni ulak uni bru jong belai. Umat but ukit kini ke jingkit ke bakia. But wat kalok jong iru ke ongkum noi i ke ongkum ne snga. Anda kumta onda kumta ka tengah jong u kala ong hau. Meya ini kata ru hala ka jing janai. To kentaj no yo belai. To yap no artat. To kentaj no yo belai. But to yap no artat. Kalok ka bau usyanya. Kalok ka bau ik Kalok ka bau syek dona senda. Henry gini kentin ka ong yo. To kentaj no yo belai. But to yap no artat. Bapeliu beriu jong belai. Kat no ka man sim jong ka pai. Hapdeng jong kene ka jing le. Haga jing im jong i. But hapdeng kini ki bor jong kini ki kentin syane syate yo sngaw balak tha ka jing mut jing perkat ka jong i. But hapdeng kum kini uang Banganda wat yo belai jong ah. Nganda wat yo belai. Henry nganda wat yo belai. Henry nganda wat yo belai. Snap. Ngi baro ki jat benreu. Ngi baro ki breu. Kini sngi ki bangi em. Hakini ki por ki bangi em. Bat hakini ki ya ki bangi em ke ba menta ka long ba. Tongin wat yo belai. Haka jing em ke jong em. Ngin wat yo belai. Hoi don na preng jong pi. Ki bala syam yo belai. Pila itu yo belai. Pila pediang yo belai. Pila syekri yo belai. Bat pila i yo belai. Hoi don na preng jong pi. Henry kalong ko muna job u syekri jong try. Ulang breu. Utah uba syekri yo belai. Uba i yo belai. Uba syep ting buram yo belai. Uba bat scam yo belai. Bat ublai bat scam mega dok nut jong o. Bat uni ulang utah pun senyaw bahayo belai. Hapedeng kum kini ulang belala tip lut ro. Hapedeng jong ini ke jing em jong i. Uang ba nganda wat yo belai. Nganda wat yo belai. Kau mut ba kata ka jing wat jong ngi yo belai. Habangi tip yo belai. Habangi mat haga jing em jong i kata kalong ke batar. Ni kendu ke jing Bat ngi teku iki teki mau ki ba Lane habun rukom bangi mat haga jing em jong i. Hapertai tengi em. Hapedeng kum kini kalong habangi la syam yo belai. Kemut bangi nang jan. Nang kam jan. Ka bangi nang jan. Syau belai. Hau belai. Bat ngitip ikalong ka jing ki jongal ka jing ka jong pi. Ki jing ki jongi. Om don mano balak bani rap ya pi. Om don mano balak bani rap yengi. Henry like tang unekeng. Uta udai ubelai jonga. Ubelai jong pi. Kapenlong yu syukri jong try boang. Henry nganda wat yu belai. Dia terkedaw yengi barok ka jat ben riu. Yengi barok ki breu. Ngi ki breu barok. Tongin ya wat yu belai. Lena dona preng yo pi. Kim pi bang pimpat syam yo belai. Pimpat mat yo try. Lene pilong lagi breu pimpat pediang yo jisu. Hagane ke por ke mentang. But to pin wat yo ta ubelai. Ubelai jong ga beneng. Utrai jong ga beneng. Ba utrai jong ga kendeu. Utrai jong ga jing im jong pi. Wat yo ta ubelai. Uba im. Haga jing im jong pi. Wat yo belai uba im. Haga jing im ga jong pi. Koki paralok. Wat yo ta utrai. Jong ga jing im ga jong pi. Wat yo belai ga jing im jong pi. Onda pilai syam yo belai. Onda pilai pediang yo belai. Onda pilai yo belai. Onda pilai pediang ye ka gospel jong belai. Haga jing im jong pi. But pintip kalenti ke babaha. But pinyo tip ro kata kalenti ka hok. But pinyo tip ro kumno ban im kata ka jing adai baka mon jong belai.
Bat pila nang roban im kata ka jing im ka ba pen sngau bah yo belai. Bat pila la bat pila rokum ju pin long ka ba shetten yo belai. Bat ka long ka ba pen long ye pi ka long ka ba kata ba pim la ban le ka no ka ba sneu. Bat pi shetten ban le ka no ka ba sneu. Bat pi shetten ruban syukor. Pi shetten ruban le ka ba mhak. Pi shetten ruban le ka no ka pop. Bat ka long ye pi ni barok lang ka long on the pila yo belai. On the pila syam yo belai, on the pila pediang yo belai, bat pila nang rekom ju kumno ban im ke jing im ke babaha. Kumno ban yat ke lenti ke babaha. Kumno ke bangin im ke jing im ke babaha. Kumno bangin yat ke lenti ke babaha. Paralok kalok barok, kilok barok. Dete kedau hang ni kelong, ni ki brew. Ni ki jat ben rew. Barok tongin da wat yo belai. Haga jing im jonga jong pi. Bangin syam yo belai. Ba pin syam yo belai. Haga jing em ga jong pi. Haga jing em jongi. Ke bangin syam yo belai. Wat yo belai. Haga por ke badai biang. Wat yo tau try. Ubala tau. Bat ubala saindur. Ikan ke reyeng ga jong pi. Wat yo tau try. Ubala persat men sem ya pi. Wat yo tau try. Ubala persat men sem ya pi. Utry. Jong ki met. Bat ki men sem jong pi. Wat yo ta. Ong Isaya san pesan. Dekat ke ben rew. Sengap ngan pulih. Isaya san pesan. Dekat ke ben rew. Dikentin ba ong kumne. Wat pi yo try. Kat badang la. Ban syam yo. Tu kerpat yo. Kat ba udang hajan. Tu beman un ekno yalaka lenti. Bat u rew bam hok. Yala ki jingmot. Ton pairo show try. Te un sngau sen ai. Yau. Bat show belai. Jongi. Namar un mapar. Ye fi yengi barok lang. Sngap. Wat? Pi yau try. Kat badang la ban syam. What? Pi. Yo tau try ki met ki men sem ki jongal ki jong pi. Hado ba pinda syam yo. Hado pinda yo yo. Hado pinda long ki jong o. Hado unda long u jong pi. Ko ki parla. Hado ba unda long u blai jong pi. U blai jong pi. Balai long kumta. Namar ngi ki brew. Kau bun sin he. Ngi ngim patiau bat ngim su nyau yo blai. Ka jing im jing ngilek mon bah. Ngilek kat pemon yo blai. Ngim syap ting yo blai. Bat bun sin kelong ba ngi kentat yo blai. De te kedau kelong wat yo blai. Hado pinda syam yo blai ka jing im jong pi. Hado pinda syam itu try ke met ke mensim ke jong pi. Hado fin long kita ke jong blai. Hado ba fin long ke jong blai. Bat hado ba un long ro. Utau blai. Jonga jong pi. Haka jing im jongi. Unlong ublay yang ya. Ulong ublay jonga. Ublay jong pi. Uday Jesus Christ. Wat yo. Kat balak ban syam. Bat tukor kot kerpat yo. Kat ba udang hajan. Paralok. Kilak. Kot kerpat yo ublay. Kat ba udang hajan. To pinang ban lenya rakmat jom belai. Ban lenya rakmat jom belai ong try. Shim yang nga. Sat yang nga. Penkut yang nga. Penlong no kata ka do anut yang nga. Kaya ka yung syong ka jom meh. Penlong no kata ka do anut yang nga. Kaya ka temple ka jom meh. Try Jesus. One na ka do anut yang nga. Syong. One man sim bekot. Syong hapo yang nga. Sa hapo yang nga. Parlok. Kabaong kat ba udang hajan. Kau mut ba. Kat ba kata ka porang don ifya. Kadang don kata ka lat ifya. Kadang don kata ka por ka lat ifya tu kot kerpat yo try. Namar yo lese. Pinyat kendit. Klam dan pat syam yo try. Lane pimpat syam yo belai. Pimpat pediang yo belai. Bat pidang yap. Haga taga GM ba pidang ya elek pop pi. Klam pat kelaba mot. Bat pidang sa ka pop pi yap. Anda pin lapoy akmat jong belai ka sengi jong ajing bisyar. Kaya ka ban jia ye fi. Pitip nem. Bat pin syak kan tai. Bat pin poy kata ka jingyap ka baar. Kata ka lang ka ba syar kai kolok.
But omdon mono bedang laban bakli yang alam yefie. Haga daga sni. Dete kedaw marwai pin yang kamat jomblay. Taki parlok kila. Ladang isa ka pop. Bat pin yo diang gano ka takanong jong ka pop. Kadega jingyap ka baar. Dete kedaw kalang tokot kerpat yo. Kat ba udang hajan. Tokot kerpat yo. Kat ba udang hajan. Ang ketien ka jomblay. Kata. Dete kedaw kalang. Ban wat yo blay. Haga jing jong. What yo blay. What ito try. Ki met ki men sim. Ki jonga ki jong fia. To pin yo iyo. Udon ka do anut jong pi. To pin nang ban yo i bo try bo blay. Jonga jong pi bo neo de Jesus Christ. Uday ba bhab reutam. Bat ulong ubtaw ba ik yang ay pi hado kata. Ujisu de ik yang ay pi hado kata ka jing ik ka jong blay nga. Kumno ba ka jing ik jong blay nga ay pi. Ublay ik yang ay pi. Ya ka ay ka ba udon. Udah I lut ya fi. Udah I lut ya nge. Ya ka ay ba udon la I lut ya nge. Wat kata ka jing im ka jing udah I na ka benta ka jong ka jong fi. Bat ya ka hima ka jong uru I ya fi. Ngap kata ka jing I jong blay ya nge. Kata ka jing sok ka jong u I ya fi. Kata ka jing kemen ka jong u I ya fi. Bat kata ka jing ruspa ka jong u I ya fi. But saka iPad na marublay jong ajong pi unablay ubangi shikri unablay ubangi ik unablay ubangi mane unablay ubangi sham menta unablay ubangi sno menta unelong to ba ik ang ip hado kata ya ka ai ka bolo don aga jing em jongo na maru ik palat i but la I lot you fi la I lot yang ko kila kiparala the what you haga jing em jong pi Ngap ong na kitab Sam reply dekat ke ba ningkong. A ublay melong blay jonga. Dang step ngan wat ya me. Kamen sim jonga kasliang ya me. Kadok jonga kasngau ken mau ya me. Hakari ke barengkiang bat ke ba shitam ke ba klamdan om. A ublay medai ublay jonga ngap kajing sngo tiang. A ublay melong blay jonga. Melong blay jonga. Dang step nga wat ya me. Ngap. Une blay jonga jong pi u Jesus Christ. Kikintin mo ang hang ne. Dang step ngan wat ya me. Kikun samla. Pin wat yo blay. Hakapor ke badai biang. Hakapor ke badai biang. Maria sedang kalau mong dang step ngan wat eme. Kamut kata kajing sedang jong kata kajing em jong pi. Haga jing sedang banyu ik jing snyoban ke bertai. Pila sedang bani i kata kajing itenat ik ne bertai ke longba. Nga ong pia ba sedang daga jing em jong pi. Pinda wat shwa yo belai haga jing em jong pi. Pin sham shwa yo belai haga jing em ga jong pi. Ken mau wat pek shwa ik ne bertai. Wan yang pek shwa ik ne bertai. Pek shwa sto blay ubala thau bala bu ifi ne bertai bat ubala penlong ifi bilong kum ne ke ba filong wat shwa uta namaru blay bu ifi ha ne ke bertai om de bu kai yanga om de bu kai ifi udan laga jing thumu bu ifi udan laga jing thumu ga jing o bu ingi de te kedau ka bangin wa iya o ha ka por jing sedang jong ga jing em ka jong ala ka jong pi pin sham shwa yo blay ngap ong ne kamen sim jeng ka sliang ya me tongin yo kata ka donot ke batrang ke basliang yo blay kamen sim jeng ka sliang me ka do jeng ka sliang ken mau me ka ri ke barengkiang bat ke bashitam ke ba klamdan ha ka ri ke barengkiang ke bashitam ke ba klamdan ha ka bertai ke bangi em ke ri ke ba terkang ke ba datang daga jing shitam bat ke ba datang daga taga jinjinja hare badak golang dang kata ba ang ke bamdan ga jinghun ha ka ne bertai marga ketin ga jom belai dap ya tu lupa ha bertai tu omdan ga jingsok bat pim syam ga jingsuk ka bertai bat pin om yo ga jingkemen na bertai ka jingsuk ke badan katang ho belai hi ka jingkemen ke badan tang ha belai hi ka jinghun ha bertai omdan ka jinghun na ka bertai ka jinghun pin syam tang ha belai hi on na pila syam yo belai ga jing em jong fi
On the pila sham mi do try ga jing em ga jong fi. Pin sham ga jing hon. Pin sham ga jing snyaw hon. Pin sham ga jing hon ha ga jing em jong fi. De te ga ko ki perlok. U blai la kulare ngai fi. Ban ai nga, ban ai pi iga te ka hima ga jing. Henre ni nginda what ya ka. Pin what shua ka hima jong blai. Ong na gospel jong Matius nriulunong dekat ke ba gospel Matius nriulunong dekat lai pulai. Sngap ikintin ba ang kumne. Hanrai pinya wat shua ye ka hima ublay bat ye ka hok jung. Ti ye kini ki baro on island tam happy. Hanrai pinya wat shua ye ka hima ga jong blay. Sngap. Ti kini ki baro on sai kata kadai ke balang tam. Ye fia. Kau mut ke balong ni baro ka jat benriu. Ublay ul ay fi ul ay ni ye kata ka hima ga jung. Henry nyila pediang nem. Henry pila shem nem. Ye kata ka hima ga jung blay. Ublay wan di pertai ruang to kala ka mut. Na ba ka hima ki peneng kala janwan. Para lok kila. Job uang kumno. Henry nganda wat yo blay. Ni ki jat benriu baro. Ngin wat yo blay ha ka jing em jong. Te nginang ban em ka jing em. Ba syap ting yo blay. But what it will try. But how babu ye fi. What it will try ki met ki men sim jong fi. U try jong ka beneng u try jong ka kandau. In what ye u hadok bangin syam yu halaga jong ka jing em. Hadok bangin dalong ki jong u. Pindalong ki jong u. But un long ro u blay jong pi. Un long ro u blay jong a. U blay jong e. Tau day Jesus Christ. But kani kalong yai fi. In what you haka por ke badai biang ke badang sta. In what you nomaru blay jong e. In what you haka por ke badai biang. Haka por ke badai biang. Namar unelong ba ik yang a. Uba ik ye fi. Ye ke ai ke ba udon. Ula ai lut yang e. Namar kata ka jing ik jom blay. But ula ai lut yang e. Namar ke ai ke ba udon. Ula ai lut ye fi. Uda ik hadok kata-kata tu. Ula ai lut ye fi. Ula ai lut yang e. Dari te kadau ke himajung o. U ayang e. Retongin long di kibriyo. Kibala syam. Ikata ke hima ke jong belai. Kibala yo ke hima jong belai. Nang ni. Nang nupa. Kat no tam. Pinpoy syatay. Kat no tam hang tengin yo syong. Haka hima jong belai. Pin yo syong. Haka hima jong belai. Pin yo wat syuai ke hima jong belai. Bat ika hok ke jong o. Tekini ke ay baro. On ay leng tam. Happy. Kajing wat jengi kahima jom belai. Kumbaong yatu lupa. Unong yatu lupa. No Amos. Sana nong nakot kebakat sao. Kumbaong ba. To wat iya kebabaha. Te om iya kebasnyo. Ba pinyo em. Bangin wat iya kata kebabaha. Ngin wat ikalanti kebabaha. Ba ngin wat. Kalong kata kalanti babaha. Kumno gini im kata kajing em kebabaha. Kumno bangin yat kata kalanti kebabaha. Kata kalong. Kamdi ke basnyo ka bangin wat. Bangin wat iya ke babaha. Ke bau belai cham snyo baha. Ka jing em jong pi. Ba kata ka dai ka mon ka jong belai. Pin wat e ka mon ka jong belai ka jing em ka jong pi. In wat e ka mon ka jong belai. Bat ngin le ye kata ka mon ka jong belai. Bat pin yo im ha ka mon jong belai. Nang ne. Nang ne. Bat syatay kata ka ri. Ka jing kular. La kular ye fi. La kularingi bangin sapoy. Ublen ker kuwe fiki paralok. Kene kalong kata ka jingya selok. Balingkot. Jang kene ka por ipi way puwe kat kiba pek. Kat kiba shashkor. Iyan nga kubor ka jong try. Tene ka por. Nga kuwa ba niya duay. Na ka banta ka jong pi. Bat ki paralok baro. Ngin duay na ka por ka banta. Tungin yung bulang. Pendam lang ka jingya duay lang. Try nga duay ko jisu ba jo nga ko pa. Ko Jisu. Ko belai jonga. Ya rap iway puway baro kan rat ubayo snyaw kan ka kubar ka jonga. Ko try. A belai jonga. Bangin ang banwat ya me ko belai ka jing em jonga. Bangin syam ya me ko Jisu. Mede try jong ka renyang ka jonga. Mede try jong ki men sim jonga.
Melau try jengga beneng try jengga kandeu. Melau belai halor ki belai baro ondan should way pat na lor job. Try begin sham ya mega dot no job. Begin sham ya mega jing em job. Ker ku ya way poi baro upar lok biyo sngyaw ko try ni kubor ke job. Shim belai IT ya mega por ki por baro. Ban sawan mendon ringkat mendang ker ku ni ablay. Ngadwai ngapan kini kerteng mau jisu hala kertaru de. Amen. Ublen ker kui piki paralok baro nagabenta ke borom jungu. Amen.